Jingangnud U Blei bulok play kani kalan bagi yo ban syakni yo di makani sngi ke baningkong jong snem hajar apusa bat ai ku Blei ya pi iwei haka kyrteng ke bathiang tam bat ka badon bo tam ke jong try bat ono ke injungi U Khrist ai ku Blei snem kemai snem ba hajar apusa ka basuk ka bakemen ka Banjop ka basesor bat ka badau bagi jingkhuslai ke jong Blei ya pi shimet bat Jingiaseng Kynthei K.J.P ki jong Blei ka benta kum ka devotion akan ka step juga ni sngi ke baningkong kalong Banjop ya ke Jingangnud bat ke Jingkhuslai ka siti ke baningkong uyo anes kulong ka basau ka dekat ke basau ko ong ma pi long na U Blei ku hep ke pila job tiao ya kita na ba ulong uba kham krau habang sedang usnem kum ni baro ubriu udon na ka jong ke jingmut ka bathmai ka Jingangnud ka long ka benta bala penki jingmut ba baro nilai yamat ha ke jingim ka dei ka Jingkhuslai ka jingpenok mensim le ase ka jingpensalia jingmut ka jingkende jingmut ni ka bomsuk ni dap de jingsyap kin ha ki na ka benta ka lawe ba amla mante akam ka Jingangnud ka batang sipor ka long ka benta jo ka jingim kum ha ka ba penkre ya si ki interview ki exams ni kino ki jingkit clear ki ba thamai ba ki long shi benta ki ba mentoi na ka benta ka jingsan ha ka ba ke jado rei la ki long pat ki ba jalan ki don pat ke jingma kani pat ka walam sya ka jingkta ya ka long briu man briu ka jingklot ka jingmut ka jingperkhat ka jingdu thiak du dem ka jingkyu pat kiwei kum ya kini ki don kam ki nong yarap le si ki dawai ki deshin pat kiwei ki ban yarap U Billy Graham u ong kum ni Ka Ktien khareng wong historians will probably call our era the age of anxiety. Anxiety is the natural result when our hopes are centered in anything short of God and His will for us. Ka Ktien ke U Blei ka hikai ba ka jingsuk ka bajanai hapeng ki Jingangnud dan ki jingpenok mensim de tang da ka bor U Blei hi. Ka siti ka kitab unung bisha kalau nang henry dekat Alquran apostol niu bo U Blei jongi ulong kubuta u Jehovah Shalom U Blei ke jingsuk. Nomor kata unong itu lupa Isaiah Henry dekat balai o menbat haka jingsuk ke bajanai ya ba penne la ka jingmut hame naba usyania hame ka jingsuk ka bajanai ka wanna ka Ktien Hebrew ka baong ka bamut Shalom ka dei ka jingsuk ka bajanai ka ba ne scam bat ka ba yai ne ka ba utrai Jisu hi ukular uang yo anes khatsau arpinyo ya ka jingsuk na ino api ya ka jingsuk ka jonga nga ai hapi ong kumba kata ka perthei ka ai nga ai manga hapi wat Ki Counsellor na ka do nut ka jong pi lam ne wat T.Bn shu ong Yohanes khat riu la kulai ong ngalak kan ni ki ru api ba pin yo ka jingsuk hanga hakata ka perthei pin yo ka jinja and rate long sure pi nga ngala jong ya kata ka perthei ki jingshisha ke bangin tip para bangin bi ka long ba ki Jingangnud bat ki Jingkhuslai kim wanra ya ki ki babha ki long ki nong peniap ki bajar habangi Khuslai ka kta ya ka kot ya khia ka kta ru ki klong snam ka bam ka di ka jongi ka thia ka dem ka jingmut ka jingperkhat habaki wan ki lampat sya ka jingyap ru naba nidu no ya kata ka jingsuk ka bajanai nomor kata nadu ka basdang dengan ni ka snem kum ni ka ka badan kami ni ka long kumno ngin job halor kita ki Jingangnud ka banengkong ka ba khat yang ni ka long namba kani ka ba U Jisu ka chiti ka banengkong yo ana saw de khat ka ba saw ma pi long no Blei ku have to tip ba pila job ya kita namba ulong tu ba kham kra ka long ban penken mau yang ni ka banengkong ka long bangi don kam ban duai ban pelat bat syak ya U Blei ka siti ka banengkong Petrus nong basan ka khat riu nyu ko
tu fin penret yang dia namar kata hapo ka kti ka bakrau bor ka jong blai ba unyo pen krau ya pi hakaya ka babit dak bak bret halo jong u ya ki jingkhuslai ki jong pi paro nawa usuma suker ma u shapang jong pi perlaj no ya ki taraki long parat ya pi kita ki jingkhuslai ki jingangnud ki jong pi Philippi sound renew ko wat khuslai ki ru unri ki ru da ka jing duai bat ka jing kerpan lem bat ka jing aingo tu fin pentip ya ka jing pan ki jong pi show blai ti ka ka jing suk blai ka ba parat ya ki jing shemkhang baro kan ri jai ken ya ki do not ki jong pi bat ya ki jing mut ki jong pi hau Khrist Jisu ka banta ka ba ar ka lo ka phang padeng ka long ka jong ni ka de ban long habangi sedang yu snem ka de ban long show blai bat ki kular ki jong u Philippi sao kra ka ong haba ka bawai no ku para bangin ki ki bishisha ki badon buram ki bahok ki bakhui ki bitanan ki badeyaro lada don kanu ka jingha mara don kanu ka jingyaro tu finya perkhat ya ini ki ru unong ya thulu pa Isaiah afun riu khot balai ong men bat ha jing suk majanai yo ma penne la ka jingmut hame naba ushania hame san phusau khat lai Isaiah ka ong bat ki khun jong pha baro kini hi kai no trai bat kan long ka ba khrau ka jing suk ki khun jong pha bat jingwai sam ka ba sau ka khat ba pra ka ong ha ka ba suk ngan thia pat ngan yo thia na ba tang ma mi atrai men pen shong yanga ha ka ba suk namar kata U Jisu pen kan mau Matthias riu like way like lai ong namar kata wat khuslai da ka ba ong bangan pam lani ke ka bangan di lani ke ka bangan kup nama ya kita ki baro ki gentle ki yawan nama ukpa jong pi ubah meneng utip ba pi dan kam yakini ki baro nei pen ya wat shwa ya ka hima U Blei bat ya ka hok jong u ke yakini ki baro un sa ai lang tam happy kabalai bat ka bakhadu kalong bangi don kam ban bena jam ya ka Ktien ke jong U Blei unong itu lupa Jeremiah lanong khatsan berkhat khat riu la syam ya ka Ktien jong me bat ngala bam ya ki ka Ktien jong me kala long hanga ka jing kemen bat ka jing shat kemen ha ka do nut jonga nama la khot yanga da ka kyrteng jong me atrai U Blei ki pa para bangit be u mau jam u ban neng kong ban perlat na ki deng kita ki Jingangnud ha ke jingmut ke jing perkhat ki jongi kalong ban ai ialah ka jingim baro show Jesus Khrist si sien bala shim ka ni ka sien jam kalong ka badan kam ban penne scam hasenda ki jingmut baro tang show Jesus bat ki kular ki jong uhi ki ba ula penkre ka jaka ya ki banget tang hau ka balong ka beleng U Blei un kerku na ko ta ka burom jong tu nya phai U Blei ha ka jing duai a try U Blei ku pa jing ba neng ni ai ngu ye me ya ka ni ka step jong ni ka sngi ka ba crowd ka sngi ka ba neng kong jong ni usnem u ba thmai ni wan ban dem ban ngu akhmat ki slajap ki khu ki jong me ya an ai ngu ye me ya ka jing dan kat ki jong ni lembat ni iwei pe iwei mak ni ki sngi baro jong usnem u ba le me ai yang ni ka sngi ka bathmai mana mangi shwa mangin sedang ya ka ni ka sngi ka bathmai ni tip makum maka Ktien ka jong me kapan kan mau yang bangin wat shwa ya ka hima ki jong me bat ki baro an sa ai lang tam hani ni kam kenti ya ka ni ka kti ka jingdan khat ka jong me dan bat ni ki sngi baro jong usnem bat ki jingim ki jongi ha ki kam ki duk ki jongi ha ki jing persyang ki jongi iwei pe iwei kaburam ke jingu ni ai tak cheme te Jisu try ni pan